Khublei step ïa phi baroh ki paralok parajor kiba ju ïa kyrshan shitrhem ïa kane ka YouTube channel Mal the Official. Te kane ka dei ka sngi kaba ar jong ngi ha kane ka nongbah Tawang, bad mynta ngi la khie, nga la khie, hynrei i Bi, peit i dang leh aïu. Bi, la khie ne em? Khie, dang edit video. Peit i. Te i Bi ruh i la khie hangne bad i dang bylla edit video na mynta jong phi ban pyni ïa phi. Te na kata ka daw nga ai suk bha ïa i bad mynta ngin ïa bam. Bam breakfast na la wanrah. Thngan ne em? Thngan na, thngan. Te ngin ïa bam breakfast noh mynta. Bad ine te i dang edit video. Peit i, peit i. Peit i. Surprise ma, surprise. Kato dei ka glimpse kaba tang khyndiat. Hynrei kaba shibun te ngin sa pyllait shibit. Sngewbha ban ïa peit ïa ka video kaba ngin sa pyllait ha kawei ka ri. Ym tang ha kawei ka jylla, hynrei jong kawei ka ri. Te sngewbha ban ïa peit, bad mynta ngin ïa dih sha noh shuwa, nga tharai phi ruh phi la ïa dep ban dih sha baroh. Namar mynta ka la sngi, ngi te ngi dang shu ïa khie. Te ale. Te mynstep, mynstep hangne la wanrah itei kitei ki breakfast mo. Bad phi ïohi paralok mynstep, mynstep hangne ha ka jylla Arunachal Pradesh ngi hap ban ïa plie heater beit wat lada dei polio ruh. Ka jingkhriat te kaba la palat. Te hangne kine breakfast jong ngi. Bi. Bi. Dih sha sha sa ïa. Ba ïoh ba dait thah te. Te paralok mynta kane ka sha ka la wan. Ngin ïa dih sha ïa i shuwa. Te ngin sa kynduh biang ïa phi baroh khoit mo. Paralok. Te ki ki to. Kine ayam peri. Wow, puri. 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 To. Sabji. Oh, sabji. Bang dei. Yes. Ha, ka best. Omelette. Omelette. Boiled egg. Boiled egg. Boiled egg, hoi. Ali, ali, ïa mes noh. Chal. Mes noh la thngan. Chong phi nangtai. Te paralok katu ngi dang shu ïa dep khreh mo, mar shu dep dih sha ngi la khreh, te mynta ngin mih shangka ne hapoh local ne hapoh Tawang, ngin shang. City. Oh, ngin shang shuwa ne hapoh local eh. Lashai te ngin sa pyni ki lum, ki lake eh phi, mynta sngi te tang ne hapoh ïew eh shuwa, tang ki monastery kitu hi ngin pyni. Te lashai sngi te ngin sa pyni phi ki mountain ïa ki mo. Te ïa. Nga bna ong kim shah ban rah da kali la jong shapoh pass ïa. Oh, te hap. Ngin sa peit lashai. La ready ban long rider. Chal. Ha? Te paralok mynta ngi la poi hania. Ni statue Buddha mo. Ba heh duh. Giant Buddha statue. Oh, Giant Buddha statue bad don ne hapoh Arunachal. Te ngin pyni phi mynta mo. Uni Buddha baroh kawei Arunachal ïa i. Ai, baroh wei Tawang. Mo. Ani peit ka sha. Ais. Oh, kata monastery. Itynnad sha. Monastery isyn ne. Kano? Oh, hoi, peit zoom up paralok. Monastery ba heh duh. Katai, tai. Ha. Sha Arunachal te bun army camp bha. Te kane phin ïohi ïa ka town ka Tawang. Te hangne te ki shait leh. Shi duwai. Duwai mo? Hoi. Te kane ruh ngi la. Happen spin. Hap ïai pyllun pyllun briew ruh. Ki shait khot. Itynnad hadei ki bun. Ki Lord Buddha. Please do not enter prayer hall with your shoes. Peit, ju shah ra. Pynrung bad juti. Paralok mynta ngin ïa leit bam mo, ngin ïa leit bam, ngin leit dih sha hangne napoh monastery kine poh Giant Statue Buddha ki ai bam free ïa ki briew kiba wan visit hangne mo. Te ïathuh uwei na ki monk mynta hi ïa ngi ong phi la kylli phi la ïa dep bam ne em, ngi ong em, ong khie leit shadien jong ne Giant Buddha statue, kin ai bam free phi, kin ai ka sha, na dong sha dong free lut. Te mynta ngin ïa leit, ngin ïa mad ïa ka jingbam ban hangne mo paralok. So peaceful ha. Oi. Mo. Oi. Te ïa ngin leit. Oi. Bam beit da ba hoi masi mo phi. Oi. Kane, kane. Kane ka ngi hap shim sha. Te ngi ha, nato ki ai bam. Ne ka sha. Ne hadien jong ngi ne u Giant Buddha statue. Ki, hangne hadien ki ai ne ka bam. Oh, boil water, hoi, done. Um khluit. Ne ka sha, pay free of cost. Best mo. Ki lah hate pynbiang ïa ki tourist. Ki pilgrimage ba wan. Oi. Nalor ba ngi khlem dep bam. Oi. हम लोग मेघालय से। शिलोंग। हम लोग यहाँ का बुद्ध की रस्सी का थोड़ा खाना टेस्ट कीजिए। हाँ, हाँ जी। शिलोंग से। हाँ, शिलोंग से। आप आ गया शिलोंग? हाँ। शिलोंग आ गया आप? शिलोंग थोड़ा देर के लिए आया। सपना जैसा। हाँ। गुवाहाटी से ना बाइक में जाके। हाँ। और हम बहुत चलता रह गया, रास्ता में भी बहुत दूर था ना। और बाइक का पीछे में ना उधर पहुंचते पहुंचते तो पूरा पहचानना भी मुश्किल था ना। एक रेस्टोरेंट में गया, खाना खाया, फिर वापस आ गया। वापस। दोबारा आओ। हाँ? दोबारा आओ। दोबारा। हाँ, देखेंगे बाद में। आप लोग भी लंच कीजिए यार। तवांग तो बहुत zigzag, zigzag road। हाँ, तो और शिलोंग में तो कम है। शिलोंग में भी है ना, एकदम नरम करके फिर zigzag है ना, एकदम सांप का जैसे। हाँ। यहाँ का zigzag तो एकदम U turn, हाँ, U turn, U turn करके। वहाँ में तो अलग सा है ना, ऐसे जाओ, ऐसे जाओ, उसमें तो पूरा चक्कर आ जाता ना। हाँ। हाँ। Te mynta ai mad ïa ngi ka bam nangne. La ong ïa ngi phi dei ban bam haba la wan hangne. Te ngin bam na ka ja nangne. Tang khyndiat ïa nga mo. Tang khyndiat la biang. Em. La biang katto. हो गया दीदी। अगर दोबारा चाहिए तो। शिलोंग कैसे है मालूम नहीं, एक रेस्टोरेंट में घुसा, खाना खाया, फिर वापस। हो गया। But पहुंच तो गया। Ai phan. पहुंच तो गया है ना? पहुंच गया तो। हो गया, हो गया। चम्मच भी है ना? ठीक, चम्मच भी दे दीजिए। Bam hangne mo. Oi. Te paralok ngi ïoh ne. Nongbok de ïoh ja hi. U dai. Bad Thursday mo. Uff. Long ba ba ka dei. Phi la sa dei. Ni. Nalor ba kawei long la shtei mynta ngi ïoh bam jali. Ïoh bam jali. Long ta kin ngi long feel blessed te. Kat shabi ngi leit kumne ruh ngi ïoh bam nongïalam. Hangne ruh ïoh bam, ki. Nyngkong lei ngi ong ngin dih tang ka sha ne. Te kong ngi ong em phi hap mad ka ja nangne. Te mynta ngin mad ka bam nangne mo paralok, ngin bam ïa sha te ngin sa continue biang. Ka long kumno? Bam. Thias. Lama bam jai. Thank you. Te bim tai hap sait ki pliang kiba ngi bam namar ba hangne hap ïa sait hi mo ïa ki tiar la dep. Best part ba la lait ka ïap thngan dei. Da dei mano mano ruh ïong mano na. Da kis da shu ïaid lynti nangne ruh kin khot beit. Wan, wan, wan bam ja, wan bam ja. Da phim bam ruh ho kim shah re, phi hap bam. At least ki dei tang ka sha ruh dei ban dei. Tang ar ngut kumne te nga lah hi. La bun te. Te shu. Da ïoh shi team pynleh football. 16 ngut bad. Kena shu. Ada. Shi kwah shi team pynleh football am. Best day like siat te da buh kumne. Kin hap pynbat lang kat dei. Oi, ai kitu ba la dep dep flare. Ai no ne tu pila. Kano sabang setiar. Nang chik ti. Te hangne ym ju shah re ban ïaid da khongpong mo ïa ka. Ïa kane ka mandir. Ïa ne ki ïa mane jong ki kim shah ban ïaid da khongpong. Ngi hap ïaid na ne. Da ngi ïaid na shatei ym long. Ngi hap ïaid beit na ne ba kin wan pyllun kumtu. Ngi ïaid da ulta shah blast mynta don ba shah mai. Dei ne. Te paralok kane ka dei ka DC office kaba ngi wan ban leh ïa ka pass jong ka Bumla Pass mo, DC Deputy Commissioner jong ka Tawang District. Te hangne iwi i la peit ïa ki documents aïu tip kitei. La ïoh ne em bi? Ïoh. La ïoh sih. Paralok mynta, peit, ngi la ïoh, ngi la apply ïa kane ka permit ba ngin leit shapoh Bumla Pass, sha Madhuri Lake, kito ter ter sha jaka thah ba don ki lake ki mountain, te nyngkong phim ngan batai shai phi sha phim dei ba phin ngeit ïa ki local nane, ne na ki homestay kiba phi sah ma phi, bun na ki homestay nane, nane ki ong ba da ka kali lade phin ym lah ban leit shatei sha Bumla Pass sha Madhuri Lake, ïa kumta ter ter te ki ong phi hap leit beit da ka kali local nane, bad phi hap apply kin, phin apply permit ma ki, bad ka bai kali, bad leit da ka kali jong ki ruh ka long 5500 tam ta hi. Te ngi pat ngim sngewhun re ka mynsiem te ngi wan mih shane sha DC office. Te ngi wan apply, te ngi la dep apply, te mar shu ïoh ïa kane ngi kylli ngi ong ïoh ne em da ngi leit da ka kali lade ka ML jong Meghalaya, u ong to hoi lah ba phin leit, te u ong da phi la poi shatei sa submit kane hapoh Bumla Pass, main gate ka dei hapoh Bumla Pass, sa ai ha u sipai hatei. Sa submit ha u sipai natu, kin sa ïoh ka seal na u sipai. Natu the rest ki Madhuri Lake, ki Lungrura Lake tu, la ïoh free, ïoh free. Te katno bi phi lut Bumla Pass permit? Peit ïa ka jingbatai ki local ki ong 5500, phi hap siew bad bai kot bai sla, bad bai kali. Da scooty, da ka bike pat? Da scooty ka poi 2000. Shiteng. Shiteng. Ïa, da wan leh hi pat, bad katno bi? Ka kali lade, lut 100 tyngka. Petrol katno phin lut? Batai hi paralok, ka kham sei bha ban leit da kali lade ne, kham ïoh nong bha leit da kali lade ne. Kham ïoh nong bha ban leit da jong kiwei. Mo, shi comment. Te mynta ngin leit noh kane, ngi la ïoh, te lashai ngi la pyni phi sha ki jaka baler baler. La sha China ruh. Te kane mynta phi hap ban leit submit haei? Mynta ngin leit submit ha u sipai ha War Memorial. Natu ngin sa ïoh biang ka seal hi natei. Da la ïoh ka seal, ka mut lashai mynstep ngi la long ba ngin leit shapoh China ruh. Da kane, da kane. Te kumban shu ong mo kane hangne dei government, shatei pat dei soldier namar ki don ar tylli ki ruling shane. Hangne rule, ym dei ba rule tang ki government, ki police. Hangne kham khlaiñ soldier. Army hi. Ta, ma pai jong phi. La leit China. I kop bai dur phi hi. I kop dur phi hi. Jong. La kmen em. Nga la kmen bha tang ba mynta ka sngi ka la waste mo shi sngi ïa ngi. Um lei lei da waste pat ka jing waste pat la myntoi em. Bad ngi ïoh jinghikai pat ngi ïoh ai jinghikai ïa kiwei ruh. Ngim tip nangno nangno ngam pat ju kylli ïano ïano ruh kumno ban poi Tawang kumno kumno kumtai. Hynrei first time phi pat ju kylli em ïa no. Te chal nai heh nia ngin ïa leit noh. Te paralok mynta ngi la poi ha kamra tang shi dep sum dep sait ei. Te sa la miet artat. Te ngi kham ïoh leh bha ki videos mynne ba ngi la bun kam palat mo ha katu ka permit. Te sa ba lashai mynstep ngi hap khie dang step 6 baje ngi hap leit shim ka pass na the napoh army camp. Ban khem kata ka pass ngim lah ba ngin leit sha the shapoh Bimla Pass sha the sha top duh ka jong kane ka Tawang. Mo sha the ki border. Te ngi hap leit shim ïa kata da dep natu ngin sa leit shatei. Te mynta ngi dang shu poi kamra ngi dang dep sum ngi mut bam jano hi, mynstep bam te ngin thiah noh. Te mynta ngin ïa bam jano ine. Egg curry. Te alu gobi. Alu gobi. Steam rice. Jali. Jali, jali. Namar i bi i im da khlaiñ than mynta mo. Te phi hap bam da jali. Jali. Te shane te ka kham jynjar hi ban ïoh doh. Dei ne ym dei? Hooid. Em, kam da long kumta. Ka suk ban ïoh doh, hynrei balei bi? Lah ban ïathuh ïa ki ba hangne ha Tawang em. Oi. Kim shah ban pynïap ïa ki mrad. Hangne ki masi ki ïaid kai ha surok. Da ki phew, da ki spah tylli. La ong noh. Ki muid ruh, ki muid ruh. Ki ïak, ki ïak. Ah, ki ïak lei te la bun. Ki ksew ruh. Hooid, la ngi hap ban peit. Ym shah ban pynïap. Tang hangne hapoh Tawang kein. Lada nangne ki kwah ban bam doh ne. Shabar jong ka Tawang. Ki lah ban. District, oh, shabar Tawang sha kawei ka district pat. Ki hap leit pynïap ïa kita ki mrad. Kum ki masi, ki hap leit pynïap sha kawei district. Nato ki sa lah ban wanrah hangne hapoh Tawang. Oh. Hynrei ban pynïap ïa hangne hapoh Tawang, kim shah da lei lei ruh. Da lap. Ki follow ïa ka Buddhism. Ïa ka Buddhist. Lada lap ruh em. Very strict rule. Ani jingpynshitom la long beit kumne harum hi kein. Ta ka daw ka best bha mo ba ki bud bha ïa ki kyndon kumba ki la buh. Kawei, oh my God. Jai jai. Te kawei ruh kaei? Kawei ruh ka bam ka bang, hynrei ka bam ka rem. Oi. Ka bam ka bang, bad kawei ruh ka bam ka rem. Te ine, phi lah ban ine ar tylli i pleng. Pleng. Ka shongdor katno? Guess phi? Phi spah 20. 130. Te, duna na 10. Kata hi. Te, shane la shu ïa bam beit tang dei pleng. Shabar jong, sha kawei wei district jong kane Arunachal te phi lah ban ïoh doh mo. Doh syiar, doh sniang phi lah ban ïoh. Tang hangne hapoh district jong ka Tawang beit hangne. Main Tawang. Te phin ym ïoh doh ei ruh em. Em, ïoh doh tang ba bam fresh. Ta kein bam fresh kein la long noh ba la long. La hap leit pynïap sha kawei district te. Hooid, hooid. Ta ka daw. Te tang katto hi paralok. Ngin pynkut noh ine video hangne, ngin sa ïakynduh biang phi baroh ïa ka next video ban sa wan sngewbha ban sa peit kito ki video ba ngi la pyllait mynnin mynne ka sngi. Pat sa ïa comment ruh, pat sa ïa share ruh kiwei kiwei. Dei ne dei phi? Dei. Khamtam ka video kaba ngin pyllait mynta ka sngi. Lashai mo? Hooid. Ka ban pyllait lashai. Ba special. Ba special bha na bynta jong phi. Phi. Te good night, friends. Good night, everyone. We love you. Bye. Good night. From Mar the Official. Official.